Hadin ka jingni jong ki jingi kawang keti persya ya UMLA ke jirang konstituensi wa sosteno sotun da ke bakeno bau neu nong mi kemat pajba ulodon keti ban lum sop ye ki kot kisla jong ki sim bat ki nong yelam na ke benta ban ditu ye ke kendo sya ke jela asam ha ke jingi pen put ha ka wei ne ke jingi lang pajba ke bala penlong dangshan hayo petar kema ye ke bala penlong da ke seng HYC bat uwei ne ginong ai jingkren ubri sordar jong ke petar kema uba Najim Khar Malki ula kentok persya ya UMLA ke jirang uba sosteno sotun da ke bong bau MLA welum sop ye ki kot kisla kendo na ke benta penia pen put na ka liang jong UMLA ke tha uba sosteno sotun ulo dawaru uba Najim Khar Malki udiban pensyai halor kene ke jingkeno uba Najim ru klem kentat yulawan pan pensyai bat susu ki pajba ka thaim pathar kema kim syem pat lahun ye kane ke jing pensyai henry lapan mi sendon da kasur jong pajba ka western riboy ban penrem yoba Najim Khar Malki ubala karan klem tip bat klem kunjok tin nagis im bat na kiwe ki nong ilam shnong khamtam na kinong sensyar hima da ka bong ba hadu menta kampat judon ke jenglum sop ye ki kot kisla jong ka no ka khendo ka syap jong ka raj lane ka hima bat ladadon ka bakum kata kaladon ke jinya soy haswa ban ai ye kino ki kot khendo jong ka raj lane jong kahima lane wat kishnoro uba legistar walang ubari assistant secretary kahima jirang kakong list konrau nong tri keberi presiden berim jong ka women social welfare pathar khama uba lestar nong plang ubari sordar hakju kapor ubari advisor jong western riboy dorbar bat kiwe ki nong ai jingkren kilong bag jingkren jong te orang ba keditang ke kampenjak burom yau MLA namar lak kata posnem ke jirang konstituensi kampat jio UMLA balong kum uba sosteno sotun ubala le bah shisha ye kipat ba Allah ka roy kapar bat ha yo kam yo jam na kaliang jong gilong kemi kilong ru baula syukran ben bat nyo ben yau MLA namar udon ke jingkit kli na kamta kipat ba bat kami hap setia ban keno yau nomi khamat pai ba Shushu na kiliang jong ke himaru kila yang persya ya kejingkran jong ba Najim da ka bong ru bahadu mentahi kamdon kono ke jinglum sop jong UMLA ya ki kot kisla na kisim lan ki hima kumla keno Isya kedonga bang yo ngoi tu di media adon nak ke jing tulungo jing kendit nama ya ki kot kisla bede nom sangi bordat ju kita mai hanu bat undon le manung menuru balawan pan nak li mobil tahau mobil sungi tam MLA kawan bat yu sampak kamai MLA le kam lam tu ke hima kalong ba ye di kot islang hai tang ha ka jadi hotel ba ha general committee mar kum jeng kota jongki ile ye ki bang idon di penpo ceki dan le kita ka jeno ong ba MLA wan lu top di kot hima na yang ini kehima ngendon kita jengkip bang hima bat pensica mar kamdon kumpata tip hiuta nok sento tip hiuta jadi dungi kehima te kita kemudian ke jengkip te kita tahu ngaruh ke melatri Islam hapok ka politik semua ngila trebun snem ha nado ke por kongres bat ngila trebun snem ha bat ngim pat yo UMLA bakit kli ingi hadu kini singi menta saus nem ki ong ingi bagi syai konswet ngim syal ngim pat long ki konswet ki bisa ya kimi pa ki don harangkat jongi bat ke bangi yo lada UMLA jongi support ngim yo na ngim dei ki konswet bat ngi dei ba UMLA udah rangkat bat ngi dak kemen sibun bangi yo UMLA bagi jing keno jongki ya ke bom chong nong rim ngi persya bat ngimsya bikin penrem jur ya MLA ngide baniro ya MLA menta saus nem ulale sibun ke kamba ba na menta ka western riboy jongi haging sang ade saudara sunong jong ka mausi tam ke ngadon ke jingkit kli bat komen sim pakhian nak menta ki parok samla jong ka dong bat ka than western riboy ke jongi di naman kata hakni ke por ni wan ya ke ban ya don rengkat ki longkemi ki rorang ba ki samla kan te bat senrang ya kebangin ai ke jing pensyai halor bar ketu kubor ya kebangin liok ban ya kabalayo ban penmi men ha kalai putri ke jong banai agos namar kata kini kopor nakal yang junga ngasnyo ya kaban krisyan ya ke ba kini kirurang ba kilayo ban krana khamat bat kapang kabana kal yang junga don ban krana kini kopor kalong ha ke jing dei bat ke jing syai khun swet jong ka jirang constituency kumbala penpau hak te ke social media dia kini kopor nakal yang junga ngasnyo ya kaban yatu Syapi rengkat bagi pajba ki bala ya kaban ui lengba kene kapor baka jirang constituency kamdesyu ka constituency ka barang syai ben
lakalong hakinong mi kemat kejungi kentup yo MLA badan borom jingi sar esatun rengkat MDC sar Victorani haga jingi trelang jungki nyeloi bagi lawan ra shisha ke jimantoi ke bakrau haga jing yadai bat ke yo kam yo jam jungi kun samla ke jungi ngakwa bani tu lengkot haga ni kopor haki snem ke balalik no baki kun samla ke jungi lada ki pule kerdan ke baher ke stomi ki ban yo watang kam kulinar watang kampion ro Henry hakini ki snem South Snem tam san snem duna menta habangi persyang menlek haman lagi office jong ki department ki badon hapo kau jirang konstitusi ni ngiya kendu ya ki parlok senong ngiya kendu ikun samla jong ke senong ke juni te hato kata ka bangi yo i kimat ke baki ki layo ban trainang tai kun samla ke jungi hato kidang la seban ong baka jirang konstitusi kadang sya ikun sebet te naman kata ngilong ki kun ki balakala san hapo ka jirang konstitusi bat ngitip khamba mengi Di nomor kata kena kopor ngasngau ya keban kersian bang nakal yang juga samlah kenthe bat senrang ni singau ban ong ba ka jirang konsi kam dai su konsi ka banang syai kun swet bat ka wei haba ka ba nakal yang jung samlah jong ka western jirang jungi angnut menta kalong ka civil submission kumbalak kan pau bat ya kene kersian kenthe bat senrang balakom no ba hakane ka kenti jong sar MLA badan borom jungi bangi la dai ban yo no ika bat kalong ka wei ka lat ka ba ai ka jingker kunai mtai kun samlah jong ka dong bat ka tan ka jungi bat in kemilen tiru baka jingi trelang jungi rengkat baru MLA ngin yo yau tau so ubatiang nak mata ka dong bat ka tan western jirang jungi ya ka bakala sha ibeng haki post nam ke balai no henry ya ka ba menta new year kita ki jing tre stom leng ba ki nom ikmat ka jungi ya kan ni ka jing keno jungi ba i MLA jungi ki MDC jungi bangilong ki kun swet jong ka ne ka dong constituency jong ka jirang kamla banlong kumta henry Hakini ki jingtre sitom jong MLA MDC ki berengkat hagane ka dong western riboy jongi dei maki ki balam lenti yangi ki pajba dei maki ki baai ki buit ki lenti kilat ki lenti ki bangi ngidon habangi syam lanot syam jenjar umdon mono ki buan support dei maki ki buan support bat ki parash nong para thau jongi ki bandang ni Hagani ke jirang konstituensi kal nebar khwat ke dei ke jingkren ka ba la syukren tang ban pen nyoben ya UMLA jongi ya ibadang sotun ya kani ka ya kini ki kentin ki baki ai hapo ki social media kalong ka ba ngi ki nga marwe simet wat ki pait ba rutrai ki don hi kata ka jing sorem bat ka jing diaw mensim MLA jongi ide MLA ibangim pat juyo MLA na du ki post name ki bamenswa dai hagani ka kenti ka bamenta baila job ibadang sotun baila wan ra sibun ki development hagani ka dong western riboy jongi haga jing roy jing par haga jing yo kam jam jong ki khun ki ksiu jogini ki khna jongi ki banang ne te hakayap ka imru juklet yangi henry ila don rangkat brabor iwan senran Syakadong jongi lada kade kamit kayong ru ipoi be MLA jongi denga ya kane nga penrem jur ya gitu kiba kren ya kini giktin kibal shu thau lam ang kiba shu kren tang ban pen lai jing hau ban pen ja burom ya MLA jongi bat ya kane kadong konstituensi jong ke jirang adu mentah berkhoi kene kadong jongi kamde kabala syai kun swet handrei kade kadong kabala nang roi nang par hakini ki saus nem ki ba mentah delang ba jong i bangila ya long kumne bat bangila yo sibun ki ki jing mentoy bat ki development ha kane kadong western jongi tenrei ka basosi kalau ngayo i hakini ki social media ba presiden jongi mentah Hadin ke banga ngala ino kum presiden jong ka western riboy dorba. Nyim semyo syuk bensyong ya ka isi. Bat hagani ka kenti ka jong u kalong ba kamdan syuk ka delegation. Syaki department sorkar kamtam sya uchip minister. Nang ta kamdan ka isi. Nang ta kamdan ka memorandum na kabantai ki kiwe ki project ki pertama. Kalau kay ka bang asusi ba kum ex-president kamtam kum advisor ya kan ka organisation. Te ngayo iba kajaka ba unlit yangi ya ka isi ka badon mentah. Te henrei ulay ban panjingrap na ka riboy dorbar. Hoy. Ya ka riboy dorbar nangaliang jong ngam penrem.
ni so banyaro ba nakaliang kanya ka organisation ka bahe apo kariboy ka ay ka jingkersan dan re ka banengtong ka long ba ka diman ka jongi ka long ba ka dei ka western riboy darpa bat nga so banyaro ya ki long tumi jong ka dong ki ay ka jingkersan jong ka organisation jong nga so ban ay ka jingro ya ki sang samla jong ka dong ba hadu menta kim shong thai bandiman ya kan ka selir sok division te nakaliang jonga nga soban ong ba nga don kata ka jingpho sniu baha ka jinglong MLA jong kan ka tem ka jong ni ba sana sutong nga don ka jingkermen ba la ban yo na ban pli ya kan ka selir to kendiat nga syukwa ban kersan halor ka jingkren jong ni kiri rong ba ka jong ngayo iya kene ke sosial media hakalai putrik haka singop kama haka bedai bat ka jingi kun swet jong ka jirang khususi ngaso ba kumno ki khamtip khambha ki bashabar jong ka khususi mangi ki trai jong ka khususi nitip khambha hoy na basdang ngim don haka liang jong uneu MLA hanring yo iya ki jing tre sitom ki jong u ngiyoi ya ka jingla ka jong u banura ya ki development ki bobut to ngai su mention kendiat hak badai bat ka ni ka model degree college ka ba ka western riboy darbar laslam kada wa ya ka ni ka college om semla ban panulong lese kala ban long ka jingklot jong no mikmat ke jong ka eklabia ka model school lane ka model residential school kaba ngatrai UMLA usa peli lane usa bu manorim no hangti ham sopa nang tanga UI ya gini ki PMGSY ki surok ki bapanya so na ki surok ba syakisno ngayoi na nong berlum ngai sengbut ang tuna nong berlum nong bertiam ha nong berlum ngayoi na patar kama mauskei kensir war musau syamoda nang tanga UI na ka emarut sya menar jirang langta ngiyui ki babun ki kilat jingrap ki bau MLA lo tresitom ngasong ba kinu ki organisation kimde banshu hala klem datip ya katenrai habaki hala tarai mentangi ngi hala mengi haka mairang sosi haba umet ba lang do ku MLA jong ki udang pli ke distrik kala banlong tengah ngasoban persya ba kino ki organisation ki barung sya ka we ka khususi kimde banshu hala klem datip ya katenrai lane ka jing shisha mangi ki try hapo ka ne ka sing tip khamba ni don ha senda baru MLA nyim song thaj ban prakhat ya ke ka roi ka par nam ta ka ne dong te kumnu ki banabar ki wan hala nga so ong ba ka ne ka jing kren nginom la ba ka to ha ka bede bakata ka jing sim mo lane ka jing ra jong tau MLA ko kumba pau ha ka ne ka social media kalau menteri uwe na ki menteri na kay majirang udang pensay menta te nga so ba ban batay mga ya ka bumtip nga so ba kalong ko mensa te nga ngai kuble yo rong ba o bala pensay menta bat nga i ha MLA jong ba ka ba un wat ya kanorim bat la dalong ka bala bakum kini kinukren lane bakum kata ka jingkren la de ban le bakinomlin su nang syafat habakren lane habakan tho ya kanu ka bomsong norim kabhaban lalay bakinom linsyo te kublay sibun nakmat jong pi ka media ka bangidon mentarengkat bakilong kami kirong ba kum kinong kersan jong MLA kum kirong ba jong kanika dong ni song ba habaya compare bat kinong nikmat jong ikibakam haswa hanga nga siyem ba uba sotun Pak Isman Lendo saudara jenis nong kanser nga sumabhaban pensay halor ka kubor kabay day bat ka way ka kubor ka balami ka social media ka boong baka jirang konstituensi ka syai konswet ha ka jingi jonga ha kini ki saus nem kiba UMLA jungi sosten sotun
long kum MLA kam siam long kum pa namar kat kum bangi yoi nakaliang jong inong syong snong hangne po Western Riboy ke bahap hapo ka Jirang constituency ba uneu MLA hapo kene ketiam ka bai tre manta ilala ban wanra yau chief minister Badan Borom jong sekal mekalia hadu sausin kat kum bangatip manga bat hagajing wanra jong i yau chief minister hadu sausin ngila Roy Sibun ki kampan Roy hapo kane kathany kumban chuai nuksa ha ka banongkong chief minister ulawan ha Jirang sin di block bat MLA Badan Borom jongi ula le yalam nakawai ka surok ka basniu yaw new chief minister bat hadin kata ni sa yo ban pli ya maunong rim jong ti surok hasnong umrit hakasin ka baar ka bau chief minister ulawan ban pli dala de te surok ngiyoru ya kanek surok ka ba wan na du na mayrang MMR reniko daw ka badang ya du manta kene kadi ka we ka kam ka ba UMLA jungi ula tres to madu manta bat dag boborom ya UMLA jungi ubala la ban wanra ya chief minister haki atli gisin stage area bunihat bat kabakat du kelong ba ngila yo ru ban ai ya ka kot penken mau be de bakas civil submission jungi bat kini ki aka baro ki de ki kam ki bapha ki ba UMLA jungi ula tre po gini sistem nga de uoi bodon sabar jong UMLA hagi por ba manchwa henry namar ba ngayu i ya ka jing tre kam ka bapha ka jong u ba mga kumboy sudah snong nga lawan ben kasyan higi bat sibun ba ki perlok sordar ki bayidon lang hang ki bayidon lang hakane ka thang jungi ki lawan ban ya kersan lang yau MLA jungi halor ki dakisin ki ba uneu MLA de batristom batrei bha ubope ya ka jingdon kam jongka thang riboy state ni jungi ki bahap hapo kana ga ju konsulsi ke ba mi ide kum MLA namar kata hangne ngi yo i baro ki riurang ba ki perlok sordar ki bawan hangnya ki bawan lagi snong ki baper ki executive member jong snong ki baper ki bayawan ban karsan lang haga ban persya ya ke ba ngiyo sneo ya ka jing sya keno jong no MLA jongi ba siam lawan pe ya kana ke Jirang konstitusi bat bagan konstitusi jongi kalong konsuat kalong persya ya ke ba mangi ngilap ngiyo i ha ka jing trikam ke jongi rangkat bando MLA namar kata ngaso ban yawer lang higini perlok baro ba kat uneu MLA ngim semla ban yakendu hak jai lenti ke jongi bat ngakum wei sordar hapo kana ka them riboy ke jongi ngakot namar kata ya pi baro ki perlok ki badon lang hangne ba sai sin ha u arja pulai ngin persyang ban kersan bat ban penjop don borom ba ya kana ke jingsa keno ba MLA di sak no ba kamdon nungrim hai heir besibun kajing hawa jong karali ha kine ki si bla dep hangne hayo patak ma ba ki NGO kade ka hok jong ki kum pressure group bakin ya hala namar yo le se don mono ba isu pensautu baklai kiru hare kat kum kajing lap ka jungi ba UMLA jungi te ude ubatristom kamlong re kum bala pau ha ka sosial media lene kumba la pensngeu da ka to karali ka ba dang sudep sian hayo patak ma